Hagen ik Euclid Bakhuid, Thohdieng, Nagabinda, Nashwa, Mevans, Simeon, Badeka Sngi Kamindaga Sngi, Niduai Kerpangru, Nagabinda, I Clotilda, Marbanian, Burden Happenenge Jimpanka, Nishitam, Bautrain Kata, Pencoid, A.E. Laispa Sapula. Laispa Sapula. Kohemen kopara Thohdieng Sngi yau trai Nagabinda kanega kerlikmat
Hagaba uwan yalam yengi baro man snungu yawu. Kane kalam ka daka shin jonga jingid ka jongu. Ba akwa ban kring yengi baro shaga jingid ka jongu. Nginang IT ya baro ki jing tumu jongi ki jimpang e ki jing shitam jongi. Ba unduk kta ba pen koit yengi vai pai vai. Ngin duairu nagabinda ka Bible Convention la shai ka sngi. Ba utrai un kerku kardo la shai ka sngi kalangru ka sngi ka bakerpang. Sngi burom jonga Maria ba pau ha Lourdes bat kane kalangru ya ka World Sick Day. Bar nagab duai kerpang nagabinda ki ba pang jonga parte baro kawai. I duai nagabinda ki ba pang ki ban savan la shai ka sngi. Utrai un le ka kamper la halo jonki. La shai ka sngi ru kalong ka sngi kerpang na ba ngipin mi ningkong ya ka tin ya ka kot jongu France disease Bakhuid bala pen kala shaka tin kasi ba baru ki paid ringet ki ba eat ban pule ya ka kot kin yo min toy shibun lemba kane ka kot batmai inang duai au train kerku kardo ya baro ki jingbha jongi ki jinglai bha jongi ha kerteng upa barukon badomen sim Bakhuid Amen. Ka jinga e jungo trai jungi u Jesus Christ bat ka jingi jungo play lem bat ka jinga sulak jungo men sim Bakhuid kindon ranka bat pi barro ko himen ko para uksuit ulong ubasyanti badu pen shoy yangi naki pasha ki par ban jingai na ublay kapop kalong ka buit sniu jungo uksuit ba pen shoy yangi naki pasha ki par ba sotanat bangin jan badu trai bat man la ki pop kalong ka parsha ya ka jingit bat ka jingit sne ka jungo trai bangin sangi chipor ban pan map na utrai na ka pinta ki pop baro ki bangilale nadu ki barit shadu ki bakrao haka jimmo jimbar kha jongi haka jimbishar jongi haka jing snow jongi haka tin ka tele jongi ngilale pop haka met ka par jongi ngilale pop bat ngila pen ken haka jingit ka jongo pala tongin pan map Kotrai Jisu map yangi sait kud yangi nakinigi pop baro ki bangilale perlong yangi ki kun ki Bakhuid nga plam how play badan bor baro bade happy ko himet ko para bangilale pop shibun e dagi jim parkha dagi tin dagi kam dagi jingle klek daga jingle palat junga daga jingle palat junga daga jingle palat bakrao e junga Namar kata nakarpat ya Maria Bakhuid kabaya isa katay suti ya ki angel bat kiri kui badia pi ko himen ko para benduwai na kabinda chunga how try ublay chungi ublay badon bor baru ni suneyangi barendala ma piki pop chungi unyalam yangi shaga chungi bam chikut Amen. Strike and drag ublay Isneyangi Traiken drat koble Isneyangi Kristuma Kublisura Kodum penim jongi penim yangi Traiken drat koble Isneyangi Traiken drat koble Isneyangi Kristoma ko Kristora ko nom penim jangi penim yangi to ngin nia duwai to ngin bu ya ka jing tumu jangi barho lemba ka jing asylum janga scholastica Bakhuid kapara jungu Benedict Bakhuid ituai nagabinda baraga jing tumu shime
Duai nagabinda ke Bible Convention. Ni duai ker pangru nagabinda ke kinna baro ke ban sto exam metric bat class 12 bat ki exam. Bat kum juru ngibu ya ka mau nongrim nagabinda ka grotto jangga Maria Teisuti jangga Lourdes. Pangin duai ker pangru nagabinda ka nega jingdumu ba utrayun penseiso ya baro ki kamba bahajungi. Kadbang irakhe biang ya ka jingkan ma burom ya ka Teisuti scholastica Bakhuid ngi karpat ko trai ba dak ba board ya ka nuksa jangga ngilla ban chakri yame daga jingid Bakhuid Thohdieng pagin pediang daga jingkamen kat yakaba wan nakaba ngi id yame da utrai jangi Jesus Christ ukun jame ubat im bad basan sha renkat badme haga jingelam khabai jangamen sim Bakhuid uble junom la junom amen. Kajing pulih nak kitab Genesis. Ubsain ulalong ubakam sianti ban ya unu umrat klau uba utrai ublei ulathau. Ulaong hakakentai. Hato ublei ulaong. Pimdei ban bam na unu uding hakakper. Kata hakakentai kalaong ha ubsain. Ngila ban bam ya uso jong kiding kibaha hakakper. Henrei ublei ulaong. Pimdei ban bam ya uso jong uding ubadon hapadeng kakper. Pimdei wat ban kata ya yo piyap. Henrei ubsen ulaong hakakantai. Pin om yap. Naba ublei utip balada pi bam ya en sapen peje ki khamat jong pi. Bat pin salong kum ublei. Pin satip ya kababha bat kabasniu. Kum ta haba kata kakantai kalau yo bauta uding ulalong ubabha ban bam. Bat ubapan sengubha ya ki khamat. Bat badai ban bam ya uding kenang bandup start. Kala kej ya uso jong bat kalabam. Kala airu kendiat ya utengah jongka. Bat uru ulabam. Markum ta ya ki khamat jong ki arngut lapan pej. Bat kila sengutu ba kila long ki balengkuit. Kum ta kila sulang ya ki slading dembur ban penlong jenpin na kabanta ya ladi. Te kila yo sngo ya kajing sawa jong utrai ublei ba uya jaga keper ha kajing pengat kapor Sngi. Bat ubri bat katengah jong kila ri ya lade na khamat utrai ublei ha pedeng kiding ka keper ka ketien jong utrai. Asam Lait-ïa bar news pa kata. News pa kata. So
Suki bakhuid kadono, nabagin yo iya ublay. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon rengka bat pim. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum umarkus. Kau beron kami try. Ujisu ulami nagitain tirus. Badulayay lemba kasidon shadu ka duriyaw Galilia. Da kabayay limdi na ka ilaka shiposhno. Tikilawan lam shau ya uwe ubriyu. Ubakalut bad ubadon ka jingte telij ha ka jingkren jongu. Bad kila karpad ba unbu yala kakti halo jongu. Te ulayalam yavu marwe paji na u paidba. Ulapsu yala kik shimbriakti hakishkor jongu. Ulabbiya badula pende yavu telij jongu da ka umbia. Bada kaba kemit shabaning ula ur badula ong habu yef pata kabamut tolong bala play tela play yagish kor jangu balak plait yawut le jangu bad ulastang ban karen be te ulakang yaki ban itu buryu henry katba unang kang yaki kata kila nang penpanashirhen. But baru kila lingo hadu bamla bataishu. Kia ong katno ulebana dong shadong upelong wat yaki baklud ban yusno bad yaki bamlait kren ban kren. Ka gospel jong utrai ko himen ko para bayid how try Jesus Christ naka kitab Genesis ngiyos ngo yake jingjia kaba ngi shait yosno bonsin ngi puson bonsin yaka jimpen shoy jonguk sui ya kikimi ki patemen jongi u adam batka im batka tinu bele ka om uksui ulong ubasyanti ulong ubasyanti namar bale ulal leisha ka kinde ka balului kabamju poi perkat kano ka kam basiniu ne kano ka jingsno sarong kabakala pinhe pinsan hapojoga kam shimla don satya kano ka jingsno persha ya ubale but kamju perkat ye persha ya ka saindur ka jongo bale but kalayad rundi kalayad bait ya ka jingim jongka kum ki kulung kinna habangitip ki kulung kinna kim don kano ka jimut basiniu haka donut haka mensiem junki barabor kilong ki ba pale mensiem henrangitip ki bri ba don ka jimut basiniu kis tang ban hikai yaki ki basiniu ba suki pasuki yaki kinna ba loloi ki kullalong ki ba sianti kiba kalalong kikina bayang parsha wat kimiki pa kiba kran parsha kimiki pa kiba lesniu yakiway kumbale upsein uksui kay im kalayat pengat kala im sotan nahat kalas ngau kuy kapo jangga haka takapor kalawan ka jingkerli haka
Hato uble ula ong iapi banumbam na kinu kiding hakper. Kajingkerli kalong kajingkerli kaba bonsin ngiro ngishait kerli. Hato don pop ne em banle kumne. Hato kalong pop ne em bandi kiat kindia. Hato long pop ne em ban mad duma tenteng ikikina baluluy ki perka kumne. Lese don ki parlo ki ong. Lese don ki bri ki ong kam lele ladapi mad tenteng kam don pop. Kajing sneng kaba om don ima ka pop eye. Kum kene ka jingsngo ka wan rung hapo jang ipun sin. Ban march sin arsin kam don pop eye. Ban le kum ne tenteng kam don pop eye. Kanele se ka tre kam haka dono jangi haka jingya te plem jangi. Kane ka kende kala ong kum no hoy ublay wala ong iyangi banumbang I nauta uding kinu ki so nauta uding papadeng ka kper iyo nginia kaladon hapo jangga kata ka jing so tu but kaladon kata ka jing shai ba klein ban om ngidon ke jing maladang ilekum ne ba yo ngin kelon iya Uni ulang uding jangga jimba bad ke jing suniyo. Bad kala ngutu syai ka darya kane. Kane kalong ke jingi kai kabakiar pateng hangi. Bangi deben imba, bangi deben imkoi. Leseng ilayo pediang nakikimi kipa, ya kane ke jingi kai. Bangim deben kren pensos iya kiwe, ngim deben kren sarong, ngideben burom ikikimi kipa, ngideben long kiba tipsngi, ngideben long kiba kongo, ngideben long kiba yadrundi, hakat nga sur jangu bale, kunda ter. Kedan bon gi akor ke burom kabangiyo. Hakata ke jing tip syapanga akor ke burom, kawanrung hangi, ya ke jing suniyo. Lese, lempa ke jimbodur jangi, lempa ka jingkwa kaba palat ia kabangidang yo mat minda ne lempa kano ka jingtunju jangkiwe kaba pelong yangi ba kapoy kata ka jingkwa lese ngan mat kindiat ngamat kindiat ya kane ka jinglong ngamat kindiat ya kane ka kam ngan mat kindiat ya kum kane ka jingjia ba kum ta ter kawan rung hangi kata ka jingkwa uksuid umshim lale ayay palan ula bu hapo ka im ya kata ka jingkwa ban mat ka jingkwa ban le kam don kata ka jingkwa ban le shwa uksuid ula pasiaw haka henre nadu ka por ula pasiaw kata ka larung haka ban mat kumba jiabun ki kun samla haka jingim joki dese ki parlo ki ong kadon ka ere ka haka internet ka basngotanat lese ki ong kadon ka ere ka ka bapinsngotanat ya pi lada pe ya kane ka film ne ya kane ka video ya lada pi le jingo ya kata ka jaka lada pi le lang bad kita ki brio kumta ter kala je ayu haki hakata ka kelip mat habaki parlo ki ong kumne kalarung haki ka jingkwa bantip ne jingkwa ban yomad jingkwa ban pe jingkwa ban kren kumne kata ka jingkwa balabu dauk suit na kata ka jingkwa suki pasuki kan roy ya kapau bonsin larangi keli yakikina ne ki kon samla wat yaki rembaru bale pila long kumne ki ong de nadu kata ka por ngalayes ngo yaw ta ubriu kren kata ka briu kren kata ka briu kalabatay ngalas tang ban ngop shingop ha ka pop ka im ka bapale ka im kalong ka bakuid shwa bawun snap shwa baken snap ya upse kam judon ka jingkwa ban lepo
Bon sin ko himmen ko para hake jingim ke jungiru ka pop ka wandrung lemba ke jimpas yao jung ki brio ke ba kille ke jinkille ka ba balului jinkille baluli haba peit ningkong omdon jimma aye hako muta ke jinkille kenre kata ke jinkille ka stamban trekam haka dono jungi haka men siam jungi ka stamban kata ya ke jingyat te plem jungi kelese ka Pindram yangi, kapelong yangi ban snow pop, kat snow pelong yangi snow jaklia, ban nadu kata kapor, ngin saduno kata ka jingkwa ban imkoid. Bad kayalam yangi syakapop. Ngiosngo haka gospel, uway ubriu, ubakelut, bad ubam nang keren. Ulong ubakelut, te umpat dio jingi kai ban keren. Ju yosngo, Kino ki ketin ki brio ki keren te shimlayo bat ketin. Ni baro ngilang ban keren namar ngi snap ye kiwe. Haka por bangidang kelung kinna ngi snap iki kimi ki pa ki ba pinboard yangi ki ba keren shi keren hangi ban kot ime ne ipa. Ngilas tang ban keren ningkong da ka ba yusngo na ka shindur jong kimi ki pa bangi perto board yaki kaba ki Kikai yangi ban kot ime ne ipa. Ladang ilong ki bakelut. Wat mindaru nginom nang ban keren. Namar ya kabang yusngo ngi keren. Rema. Bad ngi yusngo ya kaktin na kiway. Bad kaktin kapelong yang ban keren. Henry uni uburi pat shimla don lat ban yusngo namar ulong bakelut nadu ke por laka yawu. Bad uladuno ya ka bor ta tetelej namar nang ban pendon kam ya utelej wat lada lese ka telej ngo balam bright lui namar ba yusngo eye ka kti ka telej ngo kalate bad nang kren mindau jisu ulale ayu ula plino ya ka skor jongo bad nangta ula bia bad ula kata ha ka telej jongo Kabamud ujisu ulong ka katin, ujisu ulong ka logos, ujisu ulong ubalong do long snam, badhaba ujisu ula ay kaktin hagatli jongu ulayok kaktin ban kren. Warlada umbad yusno shua ya kane kano kaktin balakren da kibriyo. Henry namarba ujisu ulong ka katin, namarba ujisu ulong uble, kaktin kalong uble, bad kaktin kalashong sabangi. Bad une ubriu ulak yok ketin sison don nau jisu ban keren. Te kane kalang ka kampala. Ladang ngim sngap yau jisu. Ladang ngim don bor ban sngap yau jisu. Ngilong ki briu bam nang keren. Yo jia ngi keren ru ngi keren ya ka bam de. Ko himen ko para. Hakene ka mas Bakhuid. Tongin pan bor nau jisu. Bangin long ki ba palay men siyam. Ngilong ki ba luluy men siyam. Bangilong ki ba koy, banginom snap iano, ki ba wan ban pasyaw hangi, ya kinu ki kana ki keren, ka ba pelong yangi ki ba sunyo, pinban ngin snap tang yaw jisu, uban ay hangi ya kaktin ka ba koy, kaktin ka ba seiso, kaktin ka ba penkoy, kaktin ka ba penkoy, penkia yangi, kanamba ngin yay ne, haga jing koy, haga jing lomba luloy, man ka kalip majo ka jing imjongi. Kotray jisu, karko kardo yangi pelong yangi ru banang ban keren ya kaktin ba ban keren ya kaktin ba seiso keren ya kaktin ka ba penkoy ba penkoy penkia ya da sumar yangi naki buisyanti jongu baman banginom ngop hakino kino ki pop ka ba uterwa hangi ba penshoy yangi ban le enyaro ya utrai Jesu Christ ko himen ko param tongin yang bangin pla ya ka jingait ka jung ngangait kau play pa badan mo ba unang tao ka pening pa ka tinay pada Jesu Christ ku pamarway utrai jung ya wala po na mensiyam Bakhuid ya wala kana ka Maria teisoti ya wala shelbein po Pontius Pilatus la sanar panayawu la yap la tep yawu ula kiasha kibayab hagas ngi kabalay la mipat na kibayab ula kiyo siya bening usyang siya kamon ublay upa madon bor baro
nang daw nuat pat ben bishar ikibayim bat kibaya ngangi au men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya silong kiri koid haga jimma ikipop haga jimmi pat gaddo haga jingim bam jikut amen By spot the country. Taya duai ko men ko para baka jinkinia jonga ba jumpi kalong ka ba priang hun ha ublay upa badan bor baro ko try ko blay jongi me ubela bu habastang hakine ki ba mela thau kin shan boringi hake jing thalar jongi to aingi karpat bakin kalalong yangi menda ka sakramen janga jingim bam jikut da ukris utrai jangim Amen. utrai undon dreng kad bat pim to kentiu yala ki donod tongin aingu ya utrai ublay jangim da shisha kalam ka ba shang hok bat ka badai Kadaiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kendran ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesu Christ namar ha ka jim pla ba pla jangi ri koi jame me yai pen biang ya ka balang jame da ka jing klain batimai ban meterwa hangi yagi dak batikena janga jingi jame lapen sluringi da ka nuksa ba slur jangi Balashan boringi barabor daga jinga side shirhem junkie kanamba en penpura yeke jimaya ke jimpenim bat komda kokendran rengkat bat ki angel bat ki rikuit kam kerpang rengkat bat ka scholastica Bakhuid ngiru ngi aingo aidam yeme katba ngi penpena daga jinkemen Yeah.
ko para haganega por ka Bakhuid ka bakentang tongin IT ya ke jingang no jongi bar hau trai pau men siam Bakhuid wan hier halo jongi vei pe vei pamangiru in yai ne ha ke jing khuid ha ke jing lom ba lui lui jongi ha ka bakentai yau dom pen shoi uk sui ba wan ban pen shot yangi angin long ki ba klein pura ha ka mat utrai ha ke jing long beriut jongi Dashisha melong Bakhuid kotrai katamay jung ka jingkoi barom namar katang ikarpag iyame to pen kuit pen kantang yakine ki jing tarwa jangi da kabapa ya umensriyam jame kum gawumje halo jangki bakin kalalam yangi kamet bagasnam jangotrai jangi O Jesus Christ. Hagapor baladino yavu badala ka mons ngba. Ula pediang ya ka jingsha shitam. Ula shim ya upu. Bada ka baingu yame. Ula kedia yavu badlaai halage sendran uong. Tu shim batabam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga. Ya ka ba enaiti. Na ka benda jumpi. Hakaju keru kamendala le abam ula shimya ka kuri badaka baingu biang yame ula ayaka halage sendran uong to shim batu dina kane pi barro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jukut yaka ben pen mi naga benda jumpi pa naga benda ki babon naga benda ka jimap yaki pop to le yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris tapen kuid yangi tapen kuid ikamen siam hadim pen kuid tapen kai pen kia yangi yada yangi na ubaman kajimaya jong kajinget Kata sin bani banyune upu Bani nakane kapuri Ibendra kajinyap jong lekutra Toladum enwan Namar kata Ngi ki ba penmenda ya ka jingya ba ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu aidem na mar mala new yangi ki ba bit ben ya hakama jamme ba ben shakri yame da ka bas nge verit ngi kar pa yame ba ngi ki ba yo benda hakamet ba gas nam ukris ngin long ki ba la penyat le kawe da umen siem Bakhuid to ken mao ko tra ya ka balang jamme Kabala priyang hasatala kaparte, but the penjana yakaha jingid, Renkat Badu Francis Upabako jangi, Father Ansom Administrator Janga Diocese, Father Wilbert Marvain, Bishop elect Janga Nongstoin Diocese, but Baro Kilingdo but Kidrinium. Takan Maulemru yaki himen kipara, Shindrang bat kinte, Kibela Yotia Dakabakerman yaka Jimmy Pahat, Badia Bado Kibela Kalat no Hagajingis ne Jame, Thohdieng yaki, Shagajing Shaika Kamad Jame. To isne yang ibarro ngi karpad yame barengkad ba kamaria te so di Bakhuid ka kami jongo blai ujaso Bakhuid kurem janga ki apostol Bakhuid ka scholastica Bakhuid ku Francis disease Bakhuid but baru ki rikuid ki pala pensno ba yame pateng la pateng ngilang ki babit penyo bin dalem aga jingim bam chikut prabangin ni Robert pendan buram yame da ukon jamme o Jesus Christ Davu lembadu badhavu kallang hamay ublay upa badan bor haga jingalong kave jungamen siem Bakhuid
barok keburam bat kejingero jenom la jenom. Amen. Ko himen ko para tongin duwai kumbau Jesu la hikai engi ben duwai nagabinda ki babun ki jing don kam snga duwai nagabinda ka Bible convention la shai ka sngi nagabinda ki bapang baro nagabinda ki kinna ba pin krai nagabinda ki exam kum jure nagabinda ka jing polite pait ba ya ka kot jungo Francis disease Bakhuid hakatin kasi pautrai un pin seiso ya bara ki ki kam kopa jangim ba bani kalong ka Bakhuid hakatin jangim kan wan ka hima jame kalong ka mon jame ha kan lo kun ba bening to ai yang imita ka jimbam jangi ka bahala kasni watama yang i greng khang jangi kun ba ngi rungi ma diga beres niu yangi padwa dilam yang i shaga jimben shoy and re to polite yang i na ka basiniu to polite yang i karpat ko trai na ki jing siniu baro ha ka jing spoon jame to ai jing stuk jing sign ha ki sngi jangi kramba da ka jingera ka jing sne jame ngilait baro bona ka pop par nginyo jingeda nagi jingjin jar baro kad bangi dang ap kemelendi ya ka jingermen Bakhuid par ka jingwan pa jong nong penim jangi o Jesu Christ Nama kacumi kalau kaima kacumi kalau kaburau cinam ma cinam. kotrai Jesu Christ may bela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme toy haka ya ka jing suk bad ka jingat le ka we kat kum ka mon jamme mame uba im bad ba sensha junom la junom Amen. ka jing sugutrai kandon bara boreng ka bad pim dap da ka jingi lutrai tongin yai mu markelia Hakami ukun lambro jang balai Hakami ubaket na ka pop jang parte sukato ki bala kosha ka jing kawai jang ukun lambrod kan met pagas nam jang Chris kan riangasha ka jingim pam chuka
kolminian mesim. Puji sujana yang iskema medon tili hak sakramen mepetam beduan. Ngai jeme nalor ki baro ngat terang bamanduan apo ke mesim jana. Nama bamantang ngamlabat pejang yame hak sakramen Bakhuid. Tuan apo kadano janga ke jinglong mesim. Apiam yame halak kadano ngapeni so ila deban me. Bersama kelas syurga me. Sngi yame ngi ro yame ngi mane yame namar ke jingir spoon jame try ngilong ke bakallo ngilong ke bam nang karen bad ngila pinduno yaga jinglong balulu jangi haga bakongo yaki baro batniu jangane ka parte try jisu kner lagati jame halo jangi vai vai pen koi pen khia yangi tayo ke bapangi masyitam na pareng jangi bagindup yo ya ka borta mai na me bagindup laban yo right ya ka klid jong baman ballang ki balai fluid na bad ro ki jinglong ki basumia karko kardo ki kinna jangi ki kon jangi ki badang pen kare na ka binda ki exam metric bad class tot karko kardo ki bapang ki masyitam baro ki badang ka pareng jangi karko kardo ki kon ki barake ka Sngi ka karko kardo ya baru ki baswon mensiam ki beram ki ngi daga jing duai daga jing shan jangi ko jisu me ai ka bor jame na man kyar halo jangi vai pai vai menda ai ka jing sne jame na man kyar halo jangi menda lemba ka ne ka kinia ka kriam Bakhuid ko trai ha ka bangela yo pidiang yame ha ka met baga snam jame par kum jero ha ka communion mensiam karko yang jisu magilong ki kun ke balai luit na baru ki jing te jingkum kabat thai marau yang i haga jingim jangi jisu ilong ke ba jingai na me ilong ke ba sosi ilong ke ba do lahat ilong ke ba do jingar men ai ko bor jame kanang banjar halo jangi pat ben koi ben khia yang i jisu hallelujah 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 Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. I bore in Jesus, I bore. Hallelujah, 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 hallelujah. Thohdieng nia duwai. Koblay may ubalamon bangin yobinda haway upo bad hakawe kakuri to ay hangi ngi karpat bangin im hagadaga rukam ba endala pinlang yangi kawe hawu kris ngin seiso daga jinkamen daga binda ka jimpenim janga parte da ukris utrai jangim utrai undon rank khad bat pim blay badan bor baran karkoyati uppa barukun barumen sim Bakhuid Amen. Ya lesuk ban penbana ya ke kubar babhajung utrai da ka jingim ka jompim. Ko himen ko para la shai minister nim don mas ni don ka mas convention ba da kito ki bapang ki bashitom sma ba persham ban wanyalam ya ki bapang na peteng jompi la shai ka Sngi na mar ka ne kalonga Sngi ka bakerpang na ka binda ki bapang baro ka perte ka duai na ka binda ki bapang na mar
ka Maria halurd kalong ganung ya side na kabinda ki bapang baro pautrain karku kardo kumjuru ya ki kinaba pule ya pin kare ya ki exam pin gan mawi ki bakin wanra ya ke court ne ki admit card bat ne kano ka tiar ka bagi kwamen karku bakin namanra ublain karku ya ki baro Lais pakasa.